Te khublei phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka video ka jong nga. Ani ngam nang phi ba khia palat. Khublei phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka vlog video jong nga kaba mynta ka sngi. Namar ba mynne, namar sa ba khia uto u jingkit uba nga kit, te dei na kata ka daw ba ngam lah ban shoot video te. Haduh mynta la poi hangne ha ïing prep ka jong nga mo. Te ngan shoot ïa kane ka intro jong kane ka video. Te ïa lehse ki don na pdeng jong phi ki paidbah kiba ym tip, kiba dei napoh Shillong, napoh PB, na Sohra, na Mawkyrwat, bad kumta ter ter. Ïa lehse phim tip ha kaba ïadei bad kane ka video kaba mynta ka sngi kaba nga leh, ka dei ba ngi shane ha kine ki sngi, ha kine ki taïew, ha kine ki bnai kiba kumne la shu jaw slap ei kumto mo. Te ha kine ki por ngi kiba nongtrei ha ki ïaw kba mynta ngi dang sdang ban thung ban sara ïa uto u symbai jong uto u kba. Te nga mynta ka sngi nga rah bad u symbai uba shi jait hangto bad shi jait hangne, nai peit ha, shi jait hangne. Te ïa une nga hap ban sara ha kato ka jaka kato kaba nga buh. Ïa lehse ki don kiba follow ïa nga ha ki video kiba la dep, te phi ïohi ka jaka ka long kumno. Te ngan sa hap ban thung ban sara. Jai pa jai ngan pyni phi step by step. Te sa peit haduh ba kut jong kane ka video. Te lada phi dang shu poi thymmai ha kane ka YouTube channel kaba kyrteng Job Na Bhoi, nga kyrpad ïa phi sa ban sa like, sa share bad sa subscribe ïa kane ka channel Job Na Bhoi. Te dei ba nga khlem wan ha kine ki shi sngi ar sngi ha kane ka ïing trep ka jong ngi, phi ïohi ba ki don kiba wan ïa bam picnic private hangne, te u shñiuh siar, te umphniang hangto bad ka kiad IB, Imperial Blue. Te ki don kiba ïa wan picnic hangne mo. Te nga kyrpad ïa phi sngewbha, da phi la wan shong wan bam wan dih hangne, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa lum ban ïa pynkhuid ban ïa thik kumba ka don mo, thik kumba ka don. Te nga kyrpad ïa phi, te nga tip ïa lehse ki don na pdeng jong phi kiba wan ha kine ki sngi kiba la dep mo, kiba wan shongkai ha kane ka ïing trep ka jong ngi. Da phi wan, ym dei ba nga khang, wan ha kano kano ka sngi kaba phi lait, tang ba da phi la dep pyndonkam, nga kyrpad phi ban ïa pynkhuid, ban ïa buh ha ki jaka kiba nga shait buh mo. Te buh thik kumba nga buh, te biang beit da phi wan ruh. Ym dei tang nga marwei ba wan ban thung ïa une u symbai kba mo, te i mei ruh in sa wan hi, dang don ha shadien jong nga mynne. Te namar ba nga kit ïa uto u symbai, te namar ba la khia te nga hap ïaid speed mo, namar i la kham tymmen, te i la ïaid suki, te ngan ap ïa i mynta, in sa poi hi tang kato kane ka por, te nga bad i ngin sa ïa thung ïa une u kba. Ni u lyngkot ni. Kata ka jingsliang um kaba la jur namar ba shi sngi kumne tang shipang trai phi la thait. Te tang 10% ruh ngam pat dep re. Ka don ka um hangtei. Te tip don ne kam don ne, tang ba hap leit wad hangtei ma. Where are you, my love? Ka shit phi mat. Kam da bang re. Ïa kane ka kper kwai ka jong ngi mo, ngi thung ne u kwai kumba 50, 60 trai eh. Te baroh la ïap mynta phi te. Te shi trai ruh la ïap. Te ba sah dei sa tang u une ba phi ïohi, te u dang rit. Don kato, eh. Ka da don khun ma nga te, la ïoh hi ba. Ngan ong ïa phi ba ngam tip re ka tarik u taïew lane u bnai, tang ba ha kine ki sngi ki ban sa wan hapoh ka taïew ban sa wan nga trai, ngan sa leit sha Sohra ban leit shoot video katno katne ki jaka kiba nga mut ban leit shang te mo, te ngan sa sah kumto kumba ar lane lai sngi ha Sohra. Te sa ïa subscribe noh badum badam khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba dang wan kiba nga leit Sohra. Nga nga shong ne ha jrong maw mo, to maw ruh ba la heh ha, sdang naduh nangtu. Shatu ruh u heh ha. Te me la trei te mo. Te nga pat shu ri. Sha sngi ne. Te nga ruh ngan trei na mynta badum badam hi. Ni ya. Lyngkot. Lutei. Tu ba stem ah. Tu ba shu jait ngi la dep ngi thung naduh nangtu na khlieh haduh hangne mo. Te une pat uba dang ber me hangtei te u dei uwei pat u jait symbai. Arta ruh pynah ngi mut ban thung ha kine ki jaka mo. Te namar ba ngim ïarah ja mo mynta sngi te ngi shu wan ban bet ïa kine te ngan ïa trei na mynta badum badam hangne. Te namar ba i mei mo i la sngew thngan ja te namar ba katu ka pyrsa ka jong ngi ym don briew ruh ha ïing ngi shu buh ha ka hynmen tu. Te nga pat kaba dang sah ka dei kane. Haduh nangtu, haduh te. Te kitu ngi la dep. Te phi ïohi ki don kine ki ñiut ki ñier em, da ngi la dep buh ei te ngin sa hap ban khar malu mala tang ïa kiba long heh long heh mo te ban pynkhuid. Ban ym, ba dang kim ïa nep re kine ki ding ki siej ki lyngkhot lyngkhai em ha por ba phut ïa uto u symbai. Te la ban ong baroh hi nga la dep malu mala. Tang kato la biang. Nga la dep mynta te ha kawei dei ba ka jingthngan te ka la don kaba ar shiteng hi la ban ong te. Namar ba kata ka kpoh ruh ki la ïa kyrwit naduh mynne ngam tip shuh re. Te ka pisa rah ne ngam rah nangtu. Oh, nga rah. Te nga leit dih sha hangne ha shnong kane ka jaka kaba don ka lyngkha jong ngi mo. Te hadien kata pat leit dih sha. Lane ba ngan bam ja. Pat nangta ynda la dep bam ei kumto te leit beit trei sha ïing. Sngewthuh phi. Kliang u marta. Namar ba ka la ju buh ka la kine ki kti ki kjat em. Te hap sait hangne malu mala ma. Ka umur ka jngut phi. Balei ngam ju shet ja ngam shu shet jhur ha ki ktang siej ki kumto ha kine ki por mynta phi tip. Ka jingjynjar jhur phim lah re ban ïoh ïa ki jhur khlaw mynta ngi lah ban ïoh tang u jhur tiang. Te lait mynta ki wang ei pat te kim pat heh re mynta namar ka dang dei ka por thung te mo. Te hadien tang shi bnai ei kumto te phi la lah hi ban ïoh kiba 30 jait kiba 30 rukom ki jhur ki jhep. Khan palat ban kiew wat tang une u riat ruh ym lah shuh re. Te nga kwah noh marmar ban poi ki vitamin ki protein hapoh kpoh. Nga dang shu wan lynti em. Nga ïohi une u tied uba long ban bam ne uba ym long ban bam ngam tip re. Namar u lah ban dei uba long ban bam hi. Ne uba kumno ne. Tied. Namar hangne ha shnong jong ngi ki la don arngut laingut kiba shitom kiba ïam mo ban bam tied te. Ngi te nga sngewtieng phi ban bam tied. Tied o. Tied o. Tied bra. Te ba bai no da eh u ba. Luwoi o. Nga de nang rau mat kit de. Are. Baba. Tes ma bit na do. Ma bit ga. Jurar ka ni. Kumba nga ong ïa phi mo, hangne ha shnong jong ngi ki la bun kiba da nud shuh haduh kata ban bam tied. Namar kumba kine ki bnai kiba la dep mo, arngut, ka khun bad ka kmie, nangta bad uwei u khynnah ki ïap arngut te uta u khynnah u dang kitop mynta hi. Te dei na kata ka daw ba ki briew ki mynta ki dang ïa tieng ha ban bam tied te nga ruh nga ngam nud ban bam ne, nga hap shu bret namar la peit, la peit pat, la phi peit bha ïa une u tied, la long kum u tied uba long ban bam hi, tang ba ngam da tip thikna namar ba u mih ha u ding mo. Shane sha shnong jong ngi ong ding lyngkru. Te nga ïoh da uta u ding. Te dei ba bha ne u sniew ngam nang ban ong ïa kata te. Tharai ki nongsor te. Tang shu dei u tied. Ki la shu kyrwit la kyrwit beit. Dei na kata ka daw ba ki briew mo ki shait khlad ban bam ïa u jhur tied. Tharai ka bneng ruh kan sa slap imat hadien katto katne minit te. Nga ruh ngan leit beit direct sha ïing. Te ha kaba ïadei bad ka stabilizer jong ka camera ngam pat test mo haduh katno ka khih, haduh katno ka smooth, te nga kwah ban check mynta ka long kumno hato hapoh ba nga shoot video nga donkam gimbal ne em, ka khih ne em ka video camera ani jingbeh leh. Te ngan sa test mynta ngan pyrshang da kaba phet. Nga la khih kata la ïa ka kti tang ba ngam pat tip re haduh katno ka jingtest ïa ka camera stabilizer. Hangne kawei la kdeh u dil te ba phet. Huh. Ba phi ïohi mynne u symboi kba uba nga thung mo. Te un sa jyrngam hadien katto katne sngi kumba jyrngam hangtei namar kine ki la slem ba thung te mo. Te u la jyrngam hangtei. Pyntur la jyrngam tur te. Te dam la wan skur. Ka chung i sai da. Chung i sai. Chung i sai. Hana skur me, ha? Ha Saint Joseph. Saint Joseph. Kynshai ruh Saint Joseph. Ïa, chung i sai le. Le. Adi. Ïa. Bye. Bye. Te u khun hynmen jong nga mo. Nong sor. View ping teki teki. Ba ka sa. Thoi ki doh te. Bun hi tang ba ki pynmih rong. Nga wan kit une u khaw ma, namar ngi phah dung ha ka machin tu. Te tip lah ne ngam lah ne une. Ma, ni kata ka jingtlot bor mynta sngi. Ngam tip re mynta ka sngi. Nga sngewtlot haduh katta katta ngam tip shuh re. Te ngam sngew ruh ba don ka bor mo. Nga sngew kumba ka protein, ki vitamin, ki energy baroh ki la lut nga sngew. Ngam tip re balei nga sngewtlot kumta.